Ka Central Executive Committee jong UDP haka Pratrik Nailar Arhajar Arpusan kelajit ubatitas Starwell Khan como General Secretary jong kaseng. Habakran ikilat patai kubor ubatitas Starwell Khan ulapan pau kejing sengongo ikidikot jong ka Central Executive Committee kiblajit iu como General Secretary bathamai. Maruloong ba syam lapoi perkat banyo banbat ikne kakam namar bu uday tang working president jong kaseng. Uba titas Starwell Khan uloong manang ni syakman un persang bandan ke jingit relang haparengi distrik boper haga bakin ekran bat peniat bed ya kerukom trekam ban pen klan bat ban pen scam ya kinong rim jong keseng. Uba titas Starwell Khan ulapan pau ke jing syania ka scam ki MLA ke UDP bakin nom ia ya keseng daleliru. Kini ke jing keli kelami adian mana kaliang ki MLA ke Kongres kila ia lut ya keseng Kongres bandrung syak NPP. Uba titas Starwell Khan uloong bagi UDP ke keranda kabasai bakamdan kano ke jingtiang haka bedai bat ki MLA bakin eno ya ke UDP ya ke bakdo baki de ki MLA ki badan buram baki basyania bat dalele ru ki MLA kinom eno ya ke seng kabal penjob ya ki. Uba titas Starwell Khan ubade unong ilam kaliang persya haki HEDC uloong ba ke jing mamjit ki padba ki UDP haka election MDC kedai tang namar bagi padba ki kuak ke jingkala bat mentah ki padba hi kenrai halur ke jingkala kebalawan haka ki HEDC. Betengi ya ke jing trikam kong just secretary ng party kidon sibun ki kam kong just secretary mengihaman pendap kamtam kong ba ke UDP ke party ke bahe ke ba lidon ki district unit aman nak away puwe district lidon ru ki frontal wing lidon ka youth wing lidon ka women's wing lidon ru ka farmers wing kamot ka jing trikam ke jungi kalau kebayar ka ba ngan persyang nang ni sifat kalau ba ngin connect lani ban don ka jing ya trelang apeng ka state nang ni bat ki district ki boper aga bangin reach out tang hagi district andre ngin reach out to what hagi circle level kumno ban organize ya ka party kumno ban persuthu ya ka nongrem da party bat ban penklang ya ka country kam da party bat ngan kren ngi da basyan ka long ba ngempa pa ka party ka dungi kande ka party ka ban long tang ha ka election kanom deiru ka party ka ban chu he tang ka sur ngin persyang ban pelong ya ka party ka batrikam nadu grassroots adu ka state dengan but kawi ka mga kwa ru ban tentu ni kalong kamtam ha kini ki consistency ki bunidon ni economic man la kalong ki MLA la kalong ki MDC kamud anang ni syuang in penklan ni ka base ke dungi but nang tu pat in spread ha kitu ki consistency ibamdan ya economic man bangin yo ya ki bril tiba la pat penklan pasti sakawai kalong banang ni syakmat in persyang ru banya selok bak kitu ki perlok ki jungi ki balajudon baga party hagi snam ki baladap let's say ki jengai no nakadaw let's say kinu gidaw ngamtip tenre nakalian ke jangan persyang wan reach out gitu ki nong yalam ki berim ki badang klan ki badang adu mentang ban wan biang si party ban perlong ban wan ra ke jing trelang ko party ba ka ju ko por ngin le banang persyang ban yo ru ki briu ki batamai ki ba don ki ba lanang ki ba stan ki ba don ki jing tip ki jing e ya ka ri ba ka jat reu ngin trelang na ka bentha ka ha ka biang yo ka state ni kren na ka masyai bang imdan ka no ka jing tien namar ki emli jungi kum pang ui ki de briu ki ba don buram ki ba ngila ba syania ba idon ni kata kecing syania ka bas kamba dalai leiru ki emli jungi kinum defect no na ka party kinum ka party steng lati kam tam ka party ka ba la penjong ka statement jogo simesta manen bawang ba baro ki emli kila bandrung kat bamon has kamrado katai kapan pau chai bau chief minister jungi ya lagi jong ki MLA take care wat ki MLA ki badan agaliang persyaru take care tekat nu tamlei ya ki MLA ki badan ha badan rekat agaliang sosial tengadon ka jingai cepat kam ba o chief minister jungi u take care kamot upet lang ya ka jingdon kam jong ki MLA jungi ki badan harus